Kahanyo Trap Integrated Terrestrial Organization mentakasi kakadway tarik ujumang kalalit ban ay daga dorkas si usumbot Menteri Rangba Kajela usnia balangdar ban sengau halor kajing ia jong kisamla puli kamtam kibawan na kalong yang baduk bakudu bat kibaduna kayo kakot nakaliang kahitu kaladawa na kasorkar baladalong kabala ladon kami kasorkar ban shnano daga skim kabakarpang lani kabaybam kabakarpang nakabenta kilong yang kibaduna kayo kakot kamtam kitu kibakwa ban peteng ya kajing puli kabakam syajrong Syuk-syuk nakaliang kaseng, kaladawa balada ke sorkar kam sengap, nakaliang kaseng kam bansi penmi syasurang. Ini naga kunhun jongka hito, bapak ya ka imlang salang apa ga jela berinyo prep, menjuk tu jela mekla. Mentaka sini wan kendo halor ketika memorandum lani kata dorkas representation bagi ai show Menteri Rangba, lingba sembut Menteri Rangba jongka neka jela. Hakani kamemu kadai nak benta bansna di kita kian ki polisi banjo ia kinja skim lani kita ki skul ka biaya benta jong ka education scholarship kenang begini ki kena dibawan na kalong yang kebeduk ki benang ki start ki badan kata kalakam ki ban ya chikmat ni wan halor kata ban semua ki ba ki de bansna no ka ka polisi ka ba biang kenang begini ki kena ki bamla ban pulia ya kata ka further studies kin la ban pulia leng ba gajing arab jong government te kani ka topik ngin la benong ka dei ka bla slam ba ndai phat ju don bakran ka ngi ban sing ya ban kran ni la i du lingba ka lat ka wei ka lat thai ku bor ka shlong mel ka la ban ra i ka to ka be dei bat tu ban hon lang khong riat ngi ba kum noi la ban su she ka lat thai ku bor mla shpon puli den dai la ya pi pa pat ye i ru ha por bi dang puli ya ka 11 12 tu la krishan ka social welfare ngi su ba kum ga seng bangi la pe teng ba bon ki ba sham ji kena ki ba pule tingala kenturu ngela karparu no deputy cm bon principal cm hakale gadni gor khar jumi ba deputy cm laong ba yamanta un lawan cm on place ya kane bat kin ya kren bat kin ya ngam bat kin pet ada kila dep kenthop na em ya kane ka ki points ki bangi la ai hapo kata ka ki kila kenthop na em ya kane ka memorandum ne kita ki point ki bangi ai hakata ka education policy ki ba principal te hakane hi ngadang yakren batu ngawla principal lem show Menteri Rangba bakin kat bakin padon kata ka polisi kinu ki kena ki belawan si khamat ki bamla su bandit puli for ya further studies so baha ban yarab ki lingba ga chief minister fund ani re ki kinja scheme lani ki fund ki bapher jong sarkar jela hangni ka memong ya ba lingba ga ni ka scholarship ka bakin ai karpang ye kitu ki kena ki bawan naka longyeng namar ba habe education policy bila i klakhan china de jong ka state ka jong ka central ru ki ka kham simkran ya ki ni further studies ni ki college pat ni kenturu yu Menteri Rangba udah ban include ya ka academic hapo reservation policy nang ba kenjo lat kini ki samla kan ban le nang ne mat la da ki khang la da ka khim la da ka khang ka ta ka lat ya ki kai ga shura tiam tu ukran be wang ba ya kan ni kumbang ong ne un dalawan usiam un yesu un kin ye shong ha ka cabinet kin ye kran ye kan ni bat kin check leng ba education policy la da ki la don ki tu ki points hang ni te ko ma ki kin pe lada kamdon kin sekuntok pat ki ong kin sa coordinate direct yangi pat kin sa pharu lingba kamir pat nginum shong sikti ngin bodiat handala wan usiam ngin sa sik dengan openment bangin panjing shai lado kin pentri ka kam na em te lada kin pentri kam kumba jaman ko por ngim ban singi haban mi madan bandawa namar hagatu ko por bangimi samadan ban jelap election bangin pinsoi ko pat ba ndai bangi pan ka ekai handringi dawai ka namar ba habangi la siu ka khazna syaka sorkar ka kamram ka sorkar ka de maka ban pisna ngi ada ki konjungi ki kwa ban ki school ki de pisna ki school ki college ni kita ki hospital la ngi pam bat ka umbam di kata ka de ka ba ngi ujam skmat ba ha ka ni ka memorandum ni la kren be ka ba shai ka ba ki de bat pinbiang la da ye ki we ki ba wan chane ki la ban pinbiang ki ngi ki la spon men sen do kata kan dan jinge ayu yang ni ki kon samla jong ko bri nyu trep ken ai kata ka hok ka bangi la dep ai saki bakin kala deir ko pali ba ki de bat pai yang ni don ki khana ko jong ni ko ba ong de ten nong bai ki ba wan ka far flang area dan ni kata ka remote village area kim don kata ka accommodation ka ba biang hanre hangne ke jalangi i ba ye ki wi ki jat bindre ko mi ka karbi hostel ki la ban sna hang te hapo jan panmong
แต่วัด UIS รู้อังนี้ที่ไอจะกาคุมบาsetengah square foot tengi ni semua bana kalian ngajungi lada yeki wei ki buwan na bar ke sarkar kala banai ka baham sin ni ni bahadu kata ba yeki jil jong la jong bon ni yeki bakin sakama bakin ya te kata ni semua ngiwan cakpat ni tho lut hang ni hak po me merendam ngila pun semua lut nadong sedong pat ngila semua dei hi bai ko government kadai ban shem khya ye kan ni pat larga government kamla ban shem khya tang yimman se kumba phla ina ko por ke issue hi ko bakla shem ka hito kay khun be hadu ban job khanang ba kalawai ka pateng jong kini samla ki popule kinyo ya kata ka bahak ka hok ka jong ki ka badai